Kublai parlok bat pai ba baro nangai skim pidang don hakamet kabakot kabaklan. Mentakasnya ko ban ben I bat ya wer ya phi ba kumno bangin wat ya ume unung syat jongkari jongi ba Steve jerwa. Namar dang don katu katne ki pai ba bat ki parakasi jongi ki pempat tip kumno ban wat ya Steve te ngenya wat khnang ba une pun jongkari jongi unyo ya kata ka jingjob bat wan ra nam ya ka jela jongi tiangin pai ya kanika video kumno ban wat ya Steve tikaban kong pide ban lay apo Play Store bat search yunu Sony Live dan tu la pause Sony Live tipila ban klik direct to Sony Live nangta ngahang ne ngala dep dulu lupa te ngancu open direct yunu Sony Live dang ne ngala open ya Sony Live te ka slow pelat ka net dengan apswa bon pli yunu Sony Live te hang ne la pli Sony Live te ka mi kumne dang ne phaban scroll ekitu kidur bhajrong du scroll by ter hang ne phaban I what now nyon hang ne what now hang to phaban register do nomor phone te ai nomor phone jong phi hang to dala dep ai nomor phone jong phi I next unwan OTP hapo SMS jong phi te philaban ai autofill kan ya hilajong lane philaban pe na SMS bat simil tu kut bat pendap kane ke jaka tengah hang ne ngala dep pan register uni nomor jonga ne phiapan ai ka kerteng jong phi bat ka tarik ubanai bat kasnem kha jong phi bat select ya ka gender jong phi lada de kente philaban ai female de sendang philaban ai male hang ta philaban jiru ya kalang wes jong phi philaban ai hindi lane english lane kiwe te hang ne ngala dep te ai create profile tikelaban mi kidur kumtu tem don kamban le tu su ai be skip hang te jrong hate corner ka don skip su ai be skip hante te on the phila de ban skip kan wan kumne hang tu haju kumbo phipli no kong mne te scroll biang kitu kidur hajrong kitu ki advertise tang ne phila lapiang ya katu mne tang ne phila ban I word now kan mi umtu hang ne kan mi biang word now dak bakam he itu word now te kan ka word phila ban yo tang san forward ha ka chisni tang ne phila ban yo iya kine kinong chat hang ne udon Steve cerwa klik Steve cerwa but word now hang ne san forward phi yang tu ala word ka way bat don sap phokandai tu sap phara ta ai ter tu nyon word piang kamut hadu badadap san forward kamut kalakut kawut jong phi phlaban word bat hakawe kasni bat kan mau la da phim buat mentamut kan kut puar mut phim yo su ban word phin sayo bat ban word hakawe kasni bakila pan like ya kane kawot phila ban check malakasi ne hakasni so jan lane hakasni ublai ban word biang sasan forward teng ne ngala dia ban word hadu san forward te nangai scam ba Steve cerwa in voice kata thong bat syakata ka jinjob ban wanra nam akane ka jelam khalya jungi ai ko blai kit kinong kersian junga kiba kersian malakasi malakapor tiada don na padeng jong phi ki bampat kersian nya song bhaya kersian lem tetang kita hakiki kenten ko blai sibun